Ngatarai pila juyo snow ya kita kijat beriu ki bagi hot ki merau haka jing tho haka kot haka films haka jing yo tho khana bat ki wei bat kini ki merau ki tre patang la patang haka yeng jong ki kantra jong ki bat hatang ki klet ba makiru ki long ki beriu bat makiru ki don ko juk ko hok kumadon ki wei pat ki jat beriu haus nam khat para hari Amerika ka don ko wei ka long yeng jong ki merau ka basa ha ka wei ka shnong ka bakerteng ka maritime ka badon ha ka ri United States of America ka wei ka long kimi ka bakerteng ka Harriet Bailey ka khaya wei ukhon Henry ki kanrat jong kata ka merau kila penjaklat ya ita ikhon na ka kimi jongi ha karta ka batang hinyau panai bat lari la sumar ya ita ikhon da ime i jong ihi bat kata ka me i jong ita ikhna ro kam sngula asyu banri ban sumar ya ita ikhonlong kumta ha karta ka ba Henry snem ka me i ka ra ya uta ukhonlong bat ka brat yu ha ka we ka khlau bat uta ukhna ula sngu kanca bat ulayam hadu arsngi bat hadin jong koni don wei ubriu ubayat lenti na kata jaka uyo sngu ya ka jengyam jong uta ukhna bat kumta ula lum ya uta ukhna bat haba uyo i bau dei umrau udei ukhna doyong bat kumta ula dia uta ukhna sha wei umastri kalok jong uta umastri kalong ka briu ka babaha nalor bagari ka sumar ya uta ukhna ka hikai kot ro artat yo hadu baula nang man puli bat bantho ya ke English alphabet bat haba kani kalok jong uta umastri ka yo i ba uthrang man puli kot kumta kala thet ya ka wei ka kot nak banta jong Henry haba ulok jong ka ulayo iya kani ula hukum ya kalok jong ban sange ban ai jing hikaya uniu khana bat umsha shu ya kalok jong ban ri ban sumar ban pek ya utau khana Henry uniu khana sange ban puli ula don kata ka jing thrang ban yo ya ka jing nang jing start kumta ula jupan kot nak we par ki khana ki bayo ya kalat ban late school bat kumne suki pasuki ula la ban puli ya ki kot bapher ula la ban puli ya ka kot khubor bat ula sngoth ba ka jing nang jing start ka long ka atiar ban yo ya ka jing job ha ka jing em jong bat ula sngoth balang ba ka jing nang jing start jong un san la ban pen lai loi ya ka jai ben ru jong na ka jing sha tem rau jong kita ki dole bat kumta ula stang ban ai jing hikai ya ki khon jong ki we par ki marau haying mane bat hakiwe kiwe par ki jaka katchaba uyolat Henry habakini ki dole ki tip shapangane kim sngo tenat ya gane kumta kila kem yo bat kila di biang yo sha we pat ukenrat obak ham sniu ka jinglong uta ukenrat obat thamai uju sho yu man la kasngi bat hakawe kasngi umla sha shu ya kata ka jingle jong uta ukenrat jong bat upek na kata jaka bat daki pisah ki ba ula ju pelang ula ju kunai man lagi sngi usyong hakawe ka jahat bat uwan sha Washington DC anda ula poi hangta u join jaka anti-slavery movement bat haba kita ki briu ki badan hangta ki yo i ya ka jingla jong ki yo i ya kata ka jing tibit jong kila thong ye ukum unong hikai jong ka abolition society bat kumni suki pasuki ka perthei ka itho yu ukum unong kren ubat tibit ba bat lengba ka jing nang ka jing start jong ula long unong ai but lani u advisor hapo jong ka presidentship jong Abraham Lincoln bat ula long untuk yong uban nongkong ban yo bat ya ka post jong ka minister ha White House bat fitip la nominate yu hukum vice president jong ri Amerika bat utau khana ude unong yalam jong international human right bat utau khana ude Frederick Douglass bat di lemba jong kane ka system jong jinglong merau kala du no hari Amerika bat kini ki do yong kila yo kalat ban long ki nong shong snong jong ri Amerika kila yo ya ko hok ban thebot bat ban sha thebot ka jingkeli ka long kumnu ke ula ban yo ya ka jingjob ha ka jingem jong uklem le school uklem yo ya ka no ka degree Henry ulong ubru ubajok nong thokot unong kren haki jaka pajba na umrao isha ubru ubapau nambah ka perthei bar ka jubab ka long ka self education ka jing pulehi don ka tin ka baong kumni baka jing nang jing start ka laban IAP ya ka jingim Henry ka jing penang pen start ya ladehi ka self education ka laban wanra ya ka lawe ha ka jingim jongpi pila ban kamai bisa nak mantaka jingim kabaman la kasngi Henry pila ro ban pengkela ya ka lawe ya ka jingwat hi ya ka jing start lani ya kata ka bagi khot ka self education kam don kanu garta ka jingkut jong ka jingpuli hato fitip ya ka ne ka jing shisha baka jing pendep jongi ya ka degree ki master lani ki doctorate kam dei ka jing nang jing start
Henry ka jing shisha ka long baka ka ba ngin sanang hadin bangla dep an pule ya kata ki khot ka jing shempang. Henry duna ki briu ki basing tho ya ka ni ka jing shisha ya ka jing koridor jong ka self education. Hakani ki video jong amanta ka singan IP ya ki katto kat ni teli ki jing hikai ki bala ban wanra ka jing kala ha ka jing im jongi ka bala ban penlong ya pi lani ya ka jabeng jong pi ban long ka machine jong ka jing nang ngan IP ya ki Henry teli ki tips and tricks bat ka wei pa ka wei ka long badon kam ba phin ngap kublai pi ki parlop ki jenga manganga de reming son mamon bat plus tang man pit ya ka jing ya tho khana ya ka jing kran na ka ne ka channel jongi ka Eugenio Suchia kumbangan juong ipi man lagi por rangis ngap ya ki babha ka jing im jong phiru kan long kan babha in poi sek banta jong video jingi ka ban mangkong pendon kam bha ya ka digital lani ka phone jong phi sya ka jing bam ya ka jingmut jumbar khat jong phi kani ka digital ka long kum ko duriao bat ka shong ha phi ka pinjit la finjit ya ki mau ki ba koridor lani pin penlut ya ka por ji phi panjit ya kita ki jabo napo jong ka duriao jong ka digital kani ka smartphone ka bangi pendon kam ka don pun jai ki content phila ban shem ya ki kam kai ki kam ki ba penlut ya ka por jong phi lani phila ban wat ya ki ba ai man sim ki ba ai jimut ya phi la finang bha ban pendon kam ya ka social media ha ka jim jong phi ka la ban long ka lat ban san ha ka jim jong phi langba jong ka self education kumbanga juang phi ha ka wei na ki video jonga bakat kum ka jinglap jong ki nongwat benia bahaga average ubriu upenlut hadut lai lani sau kanta haga shisngi haga phone jongu bat haga por ka ba phi penlut haga phone je phi ngam tip phi pej ayu Henry ki babon hi ki penlut ya ka por jong ki ban pej ki khobor kam kai ya ki viral video bat ya ki drama ki bom ler kam ki khobor ki ba snew ki babon ki news channel ki kloy ba wanra Henry haga jaka ba phin penlut ya ka por jong phi ban pe ya kita ki bom sei so haga jing jong phi la phi pe pat ya ki ba sei so kala ban wan ra ya ka jing toy haga jing jong phi kat no ka jing jong phi kan long ka ba kala ta shisha la phi pli ya ka Instagram ya ka Twitter ya ka Facebook lani ya ka YouTube bat la phi pe ya ki ba sei so kum ka jing tip ki kot ki current affair bat ki wei shisha haga wegesngi ka social media kan pun kala ya ka jigim jongpi kumta ka shong happy ya pinjit la finjit ya kita ki mau koridor ni finjit ya kita ka jabo ki jaban kumta lit haga setting jong ka phone jongpi but on ya ka notification na ka banta jong kita ki ba kongsan ban ai jing hika ya pi but so off ya ka notification jong kita ki bomban toy haga jigim jongpi kasyong happy pila ban on pila ban off ya ki haga phone jongpi in poi sya ka banta ka ba ar bo shwa ya ka self education hak mantu hatu fitip bagi tu ki bangi pulih school jongi ki alpha ki beta ki gamma ki x square ki h2so4 ki h2o kumta ter ngiklet no ya ki tang hadin katto katnisngi hadin bangi la dep ban pendep ya ka exam jongi Henry kita ke jing tip kita ke jing nang jing start ke bangi yo lengbah ka jing tre jongi lengbah jong ka jing experience jongi kana slam ha ka jingmut ka jing prakhat jongi u Albert Einstein u ong baka education ka long kata ke ka banne ha ka jingmut jing prakhat jong phi hadin bangi la klet ya kita ki ki jing tip ke bangi yo na school kamut baka education ka long kata ke ka bangi ken ma hadin bangi la ya ka school jongi ka self education lani ka jing puli dala dehi ka long ka shabi sha ka jing job yo ya ka nuksa jong u Elon Musk ubriu berispa tam ha ka porthei haba ustang ya ka SpaceX don kanu ka jing tip she phangka how lani ka space but ki rocket Henry open tepit ilade daga ba pulehi ki kot daga ba yakran bar ki scientist bar ulong kumni kumba ulong mentah ka jingnang jing start ka don ar mentah ka formal education but ka self education la da pikwa ban long unong tri sarkar u doktor u lawyer teka don kamni phi ban yo ya ka degree ha ka formal education Henry ka ka banga kwa ban ye thoi phi ka long ba wat la da phim don ka kardan ha ka jingnang jing start kam shemut ba ka jing im jong phi kan long ka jing im ka balen oi Henry ka self education kan ai bor ya phi daka ba phila ban control ya ka jing im jong phi daka khati jong phi daka jing ki stat ka technology bat ka internet kala pen suk shikat de ya obriu phila ban pule ya kanu ka jing pule ha kanu ka por daka ba suk phila ro ban pule ya kanu ka kot bakum ka jing kwa jong phi lajan ba ro mentah ngi yo ya ka jing kai free na internet phila ban jit ka phi kwa ban pule na po jong ka internet ngin poi sha ka banta ka balai
shikanta ka jimpuli haka jaka jong shikanta ka jimbernya lani ka aka bamsi so tang haga rijongi Henrik hapertei hi barokawe ka penut por tang haki aka kam ka biria ki penut ya ka por jong ki haki TV bat ki internet ngam ong hang ni baphin sange sendon ya ka taka jing penmelen jong phi ban pej ya kita ki aka biria namar baka kam biria ru ka don la ka jong ka benta haka psikologi jong briu namar ba ubriu umlong kum robot ubayai tre siai tre klem biria Henry ban pen biria than ya ladi hado san lanen riu kanta haka hisngi hato kalong badon kam ngam tharai langit hat kat no ru ngila ban pen fresh ya ka met jongi lane ya ka stress jong ka jimut jum berkhat jongi tang shiteng lane shikanta ka jing biria kumta bu gawai ka kondon haka jing im jong phi baladangan penlut por ar kanta haki kambiria ngan penlut por ar kanta ban pule yaki kot lani ban learn man lakisngi pila ban pule yaki kot pila ban ngap yaki kot lembah jong ki video ngaru ngaprosyang ban wanra yaka jingkela haka jingim jong pi pe yaki video jonga ngan garanti yapi shisha kan wanra ka jingkela haka jingim jong pi don uwe unong tho ubakerteng or night tangle uong haka we naki kot jong u The strength secret uong kumne balada pipule kot man lagasngi shikanta kadla bandai kanu ka jai kot shikanta man lagasngi hadin lais nem pinlong master hagato fil ka ba pipule hadin sans nem baro ka wei kari kan itho yepi but hadin henyos nem pinlong ubriu bo pau nam bha ha baro ka wei ka prathai tumta ka shong happy ha e pin penlut ya ka por jongpi in poi jak banta ka basau tre da ka jimut ka ba peli open minded but sange ban bishar ya ki mentah ladangan keli phi ya ka wei ka jingkeli na pin yo ya ka jing hikai kumno pin jubab bat ngatip bon ki ba jubab ni kwa ban yo ya ka jing hikai na ki bru ki ba job ha ka jing em jongki Henry ngan ya thui phi bangila ban yo ya ka jing hikai na ru ngila ru ban yo ya ka jing hikai na ki bru ki ba snu tang na ki bru ki ba bha ngila ban yo ya ka jing hikai wat na unong tu tang na ki nong hikai niam bat baro ki badan saudon jongi ngila ban yo ya ka jing hikai na ki Henry ka jing kalong karukom perkhat jongi ka jinglong ban bishar ya ki we bat ban ya nujor yalade bat ki we bon sen ngilap ya kane lada ubriu ujob ha ka jing em jong ngi kedau khti yu ni ong pat utu ule kumta ba im sngi tang ha ka to bet ka kam lada ngaru ngadan por kumau ngaru ngalak ban long kumau hi berkata kalong ka jing bishar ya ki we bat ngim tre ban lum ya ka jing hekai naki kata kalong ka jinglong ka basniu don pat ki biru ki basnyau po ilade bat kim tre shu ban lum ya ka jing hekai bat ki ong pat halade nga ubom don nga ubom nang ngamla ban yo ya ka jing hekai ngamlong ubabit haga ka ru ka kam bat haga bakut usakut haga jingim jong haju kumta ngide ban pengkela ya kata ka jemut jongi bat ya kata ka rukom perkhat jongi don ki bas ngo he palat bat kim tre shu ban yo ya ka jing hekai naki we bat ki om bangan yo jing hekai ayu nakum uto don bat ki boong nga ubet kumnu un hikaya nga bat habaro arteli kini kikis ngisange ban kiu haga jingim jongi Henry ngan ong yepi bakat Albert Einstein uwe nagi scientist ubakrau jong kaperthai ong ngam don ka talent ka bapher Henry nga syukwa ban tip nga syukwa ban lorni bat nagata ka jinglong jonga ngayo shipon ki jing hikai kumta kum Albert Einstein ngidi ban bo sharot ya kata ka jing sngo bat ngidi ban san ha ka jing im jongi kenria sharot ya kata ka jing sngo start kata ka jingit bat ka jing bishar ya ki we bat penlong ya ka jabeng jom hi pakalong ka machine ban lum ya ki jing tip ngin poi sya ka banta ka basan pule khambon bat khambon pi baga met jongi ka don kam ya ka exercise lada ngimle exercise ka tlot no ka bor met jongi bat kumta ngin yo bon jat ki jing pang ki jing shitom kumta ban yo ya ka met ka phat ka bakot ka bakhia ngide ban exercise man lakasngi kumta ro ka jabeng jongi ka don kam ya ka exercise mar kumno ngin exercise ya ka jabeng jongi di lemba jong ka jumpule ya ki kot kumta lada phi kwa ban long ha ka jing im jong phi penrung ha ka jing long jong phi ha ka rutin jong ka jing im jong phi ya ka jumpule kot pila ban pule ya kino ki kot hakino ki por bat hakino ki jaka kabanta ka ba Henry bat ka ba khaddo le ya ka ka kam ka ba ki bru kim tre ban le pun skin ka jia ha ka jing im jongi bangin tre ban le ya ki kam ki ba thamai ni ting namar ba ki bru kim ju yat na ka ne galenti bat namar ba ki bru kim ju yat na ka ne galenti kala ban am don hiru galenti kata ka dei ka jim perkhat jongi Henry lanangi le ya ki ba thamai ha ka jing im jongi ngila pan long one step ahead lane shi jam kham step ban ya ki we kenria ya ta ki kenro jong ka jing ting ha ka jing im jong phi wanam bot than ya ki ka ba ki bru ki le namar rafi chu bot ya ka ba ki bru ku le
pin nesa ban long upai ba Henry lada pitre ban le yaki eki batamai pin salong halor ban yaki taki pai ba bat mapi pin long ka nuksa ka babha nak banta jong iwe ngan su revise malumala yaki eki ji hikai ki bangilayo na kaneki video jingi mentagasi ka banangkong ka jingim haka digital life ngan IP yak we ka jingmut let mentahi haka list jong ka channel ka bapi subscribe page kinu ki channel ki ba shupun lut ka yak por jong pi on subscribe yaki barok hoj bat la fisgo ba ka channel jongaro ka shupun lut ka yak por jong pi on subscribe lut ya baro khnang bahaga nu kono kapor ka bapim pli ya ka social media jang pi ka YouTube ka Facebook ka Instagram kan IP ya ki khubor ki babha nagmatapan bangkala ya ka jing jang pi ka baar ka self education ka jing penang penstat dalade ya dadehi hoj wat la pilong ki biru ki bomdon ka kardan ki bomdon ka degree ki bomdon ka master kam shemut ba ka jing jang pi ka long ka jing ka basula no ai Henry tu pen tebit ilade dake jingnang jing start kabagi khot ka self education kabalai haka jaga kabaphi penlut por yake por jampi hake kambiria penlut por no yake jingim jampi ban learn shna yake rul kabathamai ladanga penlut por shikanta na kamantaki kambiria ngan penlut por shikanta hi ban lum jingnang jing start kabasau wat bishar yaki we but wat penujor yelade bat ki we wat pensarong than yelade lum yaki jingnang jing start wat na kibiru kibarit ro habap yoi bakibiru ki job haga jigim jangki wat bishni yaki pe yagalenti ka baki yaj but lum yaka jing start na ka jing im jangki basan ka jing pule yaki kot bun ba kibiru ki bakali nga yaka ne ka jingli na apyo yaki ideas haga jigim jangpi na apyo yaka jimut berkhat banishna yaki video man lakisngi kajubab kalong kajing pule yaki kot nim don kam banang yaki kintin ki bathamai Henry ke ai kabangi don kam kalong man lum yaki jingtip ki bathamai ngam ju pendon kam yaki kintin ki balong high meaning Henry ngam pendon kam yaki kintin ki balong simple tang bah ke jimut pad ki bayar ka Henry bat ka kongsan ai kalong ban lum yaki jingtip ban lum yaki jingnang jing start wat na ki topik ke baki biru kim ju tre pan nikran yaj hagat lenti ke baki biru kim ju tre ban yaj pat kisyangan ongi pi hagwe gasi ma phiru phila ban long kham halor ban yaki paiba bar sajisen kumbang jong pi man lagi por rengkat bat ka jingkor khu jong utrai kenrat na jerong ka jingkor shan jong ki bahayeng hasem jepi rengkat bat ka jing tre hitam jepi im ya kata ka jing im tre ya kata ka kam bapin long ka nuksa ka babahan nak bata jengwe ngin second do ipi ha ki bi pat ki video tat hadu ka por bye bye stay safe